Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam tagasngi. Ke India kala khangi ki khatnru tuli ki YouTube channel jong ka Pakistan ki bapan sapyangi ki jingtip ki biadai bar ka imlang salang. Hadin ka jing sha thombor hapa halgam. Ongka khubor sarkar ya kani karai la shim kat kum ka jing ai jing mut jong katnat kampo ying tang ka tu kat ni sngi hadin ba arfnu ngut ki briu ki la yap ha ka jing sha thombor jong ki le no hajamu an Kashmir pahalgam. Kita ki platform balakang ki kentup ya ki YouTube channel jong ki lat pathai kubor ki bapau kum ka Geo News, Dawn, Raftar, Bol News, ARY News, Sama TV, Suno News, nalor kata lakang ro ya ki YouTube channel jong ki nongthok kubor bapau nam ki bakentup ya Umuni Farooq, Umar Chima, Asma Shirazi, bad Irshad Bhati ki wei part ki handle ki bala sha khang ki kentup ya ka user cricket ka the Pakistan reference the Razi Naman par kasama sports ki channel YouTube ki blakdo ki lapen priang ye ki jingtho ki bla shim ba ki long ki bapen ki win bar ki bakta ki imlang salang kum juru ki jing thu khana ba ki jingtip ki babakla bar ki bayalam bakla ki bathmu ya ki India ki sipai jongka ba ki tinat pahara ong ki tolong khubor sarkar kani ke jingne kawan hapring ke jingye dei ke basniu hapring ki paramarjan hadin ke jingjia bas ngosi hapa halgam ha ka bakile no kila penyap ar phunriungut ki briu ha ka jing sha thambor ka bashir khai ka jing thambor ki le no hapa halgam ka te ka jing thambor jing ki le no kala jia hamadan bai saran hajan kishnong jung akai prathai ka bapau nam bha jong ka pahalgam hajamu an Kashmir ka dei ka wei ni ki jing sha thambor ka bashir khai tam ha ka te ka than nadu ka jing sha thambor ha pulwama hausnem arajar khar khandai kabakila shim ye jing im jing ki saphongut ki sipai Central Reserve Police Force CRPF ki kinhun tokit jong ka National Investigation Agency NIA ki badan ha ka jaka thambor jong ki le no hapa halgam naduk arflai trik risaw la punjur ye ka jingwan ya ki sakhi sabut hadin kane ka jingjia ki kunhun ki blayalam do IG UDIG badu SP na katnat persha le no ki dang kali jingkali ye kinong pekkai ki balayu I ki jingsha thambor ha ka arpu artrik urisaw ki sipai India ru ki don ha ka jingpin kre ka bajur bha ha ka bakila pelong ki katu kat ni ki jingkhenra ban pendu jat ki le no hadin ki jingsha thombor ha pahalgam kate ki jingja kala pen mi ki jing bitar ha kari baro ka we ha ka ba ki jing yakhi ki bajur ki la mi ha ka lengkri ha ka ba ki la dawa ban ne ting e persha ka Pakistan halor ki jingsha thombor ha pahalgam